mynta kane ka jong riap thymmai mynta. Tang ne sola la ïuh ruh ba ïa buh sbai. Te peit pat ba ïa sure kynthia te ado shu phuh da ïoh ka hat. Bad bai trei la jong, bad bai trei. Bad kane ka pynpang mynsiem bad ka pynsngewkhia haduh katta katta ïa ngi ki nongïalam. Shano kane kan ïalam ïa ka ïing ka jong u nongrep u jong ngi, bad hangno u nongrep jong ngi un shaniah ïa kata ka jingkyrmen ka jong ki. Ngi la ïohsngew ïa ka jingkren bad ïa ka jingbatai jong ki nongrep ba ki rep na ka bynta ba kin ïoh ban phah skul ïa ki khun ki kti, ki rep na ka bynta ban ïoh thied ïa u khaw, ngim ong ïa ka doh, hynrei tang ban ïoh ban bam ka ja bad ka mluh. Te hynrei mynta ngi ïohi ïa kito ki lyngkha kiba kim ot shuh wat ïa tang ïa u kubi ruh, namar ba ka dor kaba kin sei napoh lyngkha kam ïahap shuh, namar ki hap ban siew ïa ka bai daju, ki hap ban siew ïa ka bai kali, nangta ki hap ban siew ïa kiba bun ki bai bylla kiba hap, ba ki hap ban siew. Te kumta ka pynlong ïa ki ban duh mynsiem bad ban ïehnoh ïa uto u mar rep hapoh lyngkha khlem da ot shuh. Te kane ka ktah haduh katta katta. Hynrei lada ngi pyrshang ïa ka ban wad jingtip, ki nongrep naduh nangtei napoh Thangsning shaduh sha Mawpyrshong, kane ka Thynroit, nangta kane ka shnong Mawlali, kine baroh khoit ki dei ki nongrep kiba paka bad 100% ki dei ka ïing jong ki nongrep. Te hynrei haba ngi ïohsngew, haba ngi kren ïa ki nongrep, ki ong shano ngin leit, ngim don ka jaka leit. Te hynrei haba ka rep, haba ka ïew ka hat kam long kumne, ki duh mynsiem haduh katta katta. Nga dei uwei na ki nongrep ba la kham bun snem namar naduh ki pateng jong ngi ruh ngi la im da ka kam rep haduh kine ki sngi ba mynta. Bad ha kum kane ka por ba ngi mad bha ïa kane ka jingeh ba ngi i ba kane ka jinghiar dor jong kine ki mar rep kaba ngi rep ka nang mih uwei u snem sha uwei u snem, ka nang hiar dor sha ba palat na ka por sha ka por. Haba mynta lei u kubi 2 tyngka na ka 1 kilo ngi die. Kumba ngin ai jingkheiñ la kumno kumno ruh u dei ban mih beit na ka 15 lane 10 tyngka 1 kilo. Hynrei kumba long mynta 2 tyngka 1 kilo, ka mut ngi na ka liang jong ngi ki nongrep ngi la duh nong sha ba palat. Mynta ka daw kum nongrep nga kwah ban ai ka message sha phi ki riew nongmihkhmat lane ki nongpeit, ki minister ba dei peit ïa ka rep. Sngewbha ban phai khmat lem sha ngi ki nongrep, khnang ba ma ngi ki nongrep ngin lah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem. Namar ngi nongrep ngi pynleit skul khun da kaba ngi rep, ngi bsa khun da kaba ngi rep, lait na ka kam rep ngim don kam ei ei shuh. Lada ngin duh ïa ka rep ka mut ka jingim jong ngi ruh lehse shisien ka sngi wat ma ngi ruh ngin sa ïap thngan. Khlem ka jing, ngan ong kumno, khlem ki dor kiba biang ïa ka mar rep ka jong ngi. Lehse ba ha kawei ka sngi ngin duh ban pynleit skul ki khun, wat ki jingnang jingstad ngin duh.